Ka daw ka ba ngiwan kendo ya UCM menta ka si kalong ba ngin budin halor ka topik ka bangi yang hakini kisni ki balada pilayo i bangila lek ketika jaka hakaba kila penkelam ya gitu kidin de hadin ka topat nila pelong kijingelang bat kijinge selok bat ka pelong yang i banwan ya kendo ya UCM hakani ka sengi ban budin kan ka isu ka step ka bangin lek lang ni sakmat namal ka jingkeli ka babun hi ka ong yang i ba bali si baling Islam balingi yang ka tapuar u i bapoling do i ong ba ka i ong i question ya ka timing of opposition nang tapade kita kini ki barok kimi kabasusi kalong ba ngiru ngikendet ngimtep ya kini ki banjang te ya koruk project ngimtep ba kanlong kumne kadai hadin bangiyo i ya kajing penkelam ya kidin hadin bangiyo i bakini kidin kila sedang bandut sedang nadu nang nina try bat menta kelas sedang poisiten de hadin kata bangisal nginsa kendet penril nginsa skutu ya kajing penjulor mariang bat kumno kan kata ini bat kani koi kajing keling aku aban bu kelai ki haba phi i balai phi pat phi mien kan ngi tengi yang kin menta ngi yang ikran lasai lasisni anda lasniu kamariang anda ki kunjungi ki bansawan kin ong balai ki kemijongi ki manswa jungi ki bi ki sha ban penjulor ni ulum manga bat ka kunjungi ngimnum dan jing sosi naman ngilayeng bat ngilakren ka bas ngosi kan salong ya kitu ki bas ngapjar kan ki pa habang ngilayeng mentaru hakajaka bakinya support yang hendai ki bujin kelipan banak majungi kajing keli kalong babalai ma phiru phimiang lam haba phiu i baki khalam ki dia mangingi miu i ma phi de baniang sho ma phi ken nin support ya phi hendai ka jingling ngo kalong ba ndalayeng ni menta bangi i de kate kamariang i de umum sulong ngim persya development ni kwa bakari jungi kan kiyo ka jela jungi kan kiyo hendai mendai da ka bapen sliu ya utai umum sulong ba besa ya kasar sulong barok ko kata kawe nga kerpat ikinong song snong jo besar sulong ban sngobha ban yami lang banginya keren banginya yang banyada ya ulum sulong ubalong unong ya da jong kasar sulong kani kawe bat nakalian ka UCM ru insa pensyai so i presiden jungi ke EU ila ong hangi yang ke jungi habang ilawan ni kendo ya UCM tiga i yatu yang ni yang baila de pa ya ke enforcement te kamenta pat ida ong ba inang hapan up ya kerpuan te nakalang hi ke jungi ba ke district council kin sale ya ke badon kam te apa yang mal tangat ta kili bi ong kata te nakalang ke jong ka district council hi ka i CM ila ai assurance ngi kum ki member jong ka jai ke bro ko bai ong ba ya ai ka ba i de ban le ka bakat kum ka kendon jong ka district council ya ai ka ba i de ban le in sayat sanang le ai kata ba ya ka ba mentahi ka sulong be ka assurance ka jong i ka long bet ba ila adap ya ka ban pha ban survey ya ketiga caka harigat ki enforcement ki jong i ba ya ka report ru ni smu thu ba ka long ka i ka ba kam ya ha pat kom ka ta ka jing ai kijing ken ka jong ka government kan di kita ki ngi nakalian ka jong ngi smudon ka jing kermen bat ngi smutu i ru ba le si nakalian ka jong ngi CM ru ai ka jing joilang bat ni ka ja ken di bat ngi da kermen hi ru ba ka ni ka jing persya ka jong ngi kamdei bangi persya ya ka development ka long ka jing persya ka ba ni kwa ban pendu ya ka ai ka ba ulong shwa man shwa jong ngi ulari ula sumar bro ka tu ngi bat khamtam e ru ngi da kwa ban penne uti ulung shulong nomor bali u udei ulung uba ki kendai teli ki ki bala
ai bam di yang ni nak kata kadang ngitip yang ti ulum sulong kum ulum di kendai tong ti kan ni kai kalong ka bang nak kali macam ni ha kan ni ka benta ka ni yang scam bet ba dalong kat palong jakat ba jaru lada ka government ka kwa banik persyak nak ka benta ka ni garuk wit ni kilong kami ni kintai ni yang persyak la kayap la da yang iban yap ni la dang ide ban emru henry ngimban sing hapan kem iwat da ka boru bangin persyak ban ya ka government bakan num dalai ru kan hapan sangya ban pen urlong ya ketika project hang tai le se kali ngim khang ni umdai bangi persyak project ngim dai bangi persyak development ka project ka development kala banwan ha ka jaka bat ka babiang bakan num kata ya kemariang bakan num kata ya ka lawai ka jong kod gisiu ka jong ni kum kinong shnang mo jong karyat laban darbar pelun tingim dan jingtip ru ya kata ka public hearing but dia kata ka public hearing ti ngi rungi haban ngisa ha ka umdum dia kata ka public hearing namar kam dan kanu ka nong no kata ka evidence ma ti ngi rungi haban bu ya ka jingkeli syakane ka tourism department but kumju isyaka riat laban darbar pelun bapin haban produce kita ke resolution menu bala pelong ya kita ki public resolution ki attendance sheet ki media clippings but kita ki ya kata ka public notice ma bapi ai shingi kum kita ki khun ki hajar jong ki nong shong jong riat laban darbar pelun Paano nagkasyapat para sa mga? Tigi kwa man pan ka jing Christian baro jong ki senggen thai ti kishnong baro namar bangite bo ni ulong shalong ude ulum uba besa ya ka umbam umdi ya ka shalong hi bar ko wai umde tang ya ka riat laban darbar pelun namam ni iba kini ki telong umbam umdi ki baladan nado ke ba men hendai men thai ma bo bleu la kar khui ni ka supply hi ya ka shalong hi bar ko wai wat ka malkiro kayo nau teu ki kijat jong lom shalong bat kumjo ya ki kayo do kini ka mau prem kini ki chayao nang ta pat karat samthia nang ta ka wa ingdo ka mau khar ti baro kini ti nganget ba ka jingyang jungi hangni ne kum kilong kami de kam de ba ni di tang mangi ha baro ni di na uni ulum shalong but lada penjat hi ya uni ulum shalong mut kan sadan ka jing linear bat ka jing dat banyak daladap ka harndang te shwa ban ja kita ki aka ngakarpat ki nong shong baro ki rangba samla kan thai ba chinrang bengin mi shakhma bengin shimi kan ka jing sngo khia ba ngin preserve but ngin yang ka we kum ki nong shong jong ka Shillong hibar ko way bangin pensa penet ikini ki umbam ki umdi ki ba ubleu la berkoi buram mo ya MDC jungi ibar ki shulai namar ba mai lami khmat mo menchem snam ba idan gajing sngokia ikini ki telong umbam umdi namar ba mai ru ila ling ba ki media mo ilai ba ila ban ai ka petition shaka government henry ka government kala shu ngap jar but kala shuja la shuja ti takadaw long ngi kum kinong shong ro long ngi song si la kapelingo ro yang ni mo takadaw long ba kapelong yang ni ro bengen mi shakmat ti kawi ro mo na i ngin ya ka jukeli jung i ba ti ngi haban ya kata ya MLA badan burom jungi ngin pat ya kendo dengan la shu pha lang ya kan di shiti shi bengela pentip shi ti ka shong hai ka rai ka shong hai ikwa ban support ya kan ni ka yakini kita long umbam umdi jaga syong